Kane ka jingkren ka jong u ngin bret ïa ka, ngin bret ïa ka khyndew, ngin kyrdem ïa ka. Da lei ngin ym pyndonkam ïa kine ki kyntien jong u, wat ai ba kin shong hapoh ka mynsiem bad ka dohnud ka jong nga bad ki jong phi, wat ai ba kin shong hapoh jong ka jabieng bad ka jingmut ki jingpyrkhat ki jong nga bad ki jong phi. Kynmaw bha, u Bhoi u War, u Pnar, u Lyngngam, u War, u Maram, ki dei ki paid Khasi kiba ïar. Bad tylli ngin ïa ïeng, ngin ïa ïeit. Khynnah skul, kaba ma shuh ka long ba u kren ha khmat jong ki khynnah skul. Mo? Kata ka dei kaei kaba ma shuh shuh. U kren ha khmat jong ki khynnah, ki khynnah kiba ngi dang hap ban hikai ha ka lynti kaba dei. Na la long Khristan, ïoh beit. Khlem long Khristan, keino. Ha kane ka pyrthei, ba heh aïu? Bible ba heh ne mathematics ba heh? Te ha kane ka video kaba mynta sa shisien nga pdiang sngewbha biang ïa phi ki paralok kiba ïeit eh haduh katta katta. Te ha kane ka video hi kyrpang nga kwah ban kren halor kane ka jingkren jong une u Sunil mo, uba dei ïoh lehse u, ngam tip bad ngam kwah hi ruh ban tip mo, namar ba u la kren katne bad u la thmu haduh katne. Balei nga ong u thmu haduh katne, namar kane ka jingkren ka jong u ka don kaei kaei ka jingthmu shalyndet halor kane ka jingkren ka jong u. Ha kaba ïadei hapoh jong kane ka Ri Khasi ba ïeit eh ka jong ngi, hapoh jong ka jaitbynriew Khasi, kiba dei hi ki khun jong uta u Hynñiewtrep Hynñiewskum mo. Ïa kane ka jingkylli nga shu kwah ban kylli ha lade shimet mo, bad nga kwah ban kylli kane, bad nga shu kwah ban kylli ïa lade kata mo, ym dei ïano re ïano. Nga shu kwah ban kylli ïa lade, balei ba une u dkhar, u shlur bad u nud ban kren haduh katne, lane ban wan kren haduh katne hapoh jong kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi? Shu mutdur ma phi, ka don kaei re kaei ka daw shalyndet. Ka dei na kata ka daw ba un sa shlur bad un sa nud haduh katne ban wan kren hapoh jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka dei na kata ka daw, para Khasi para Khara ba ïeit eh, nga shu kwah ban ïakyntu lang, nga shu kwah ban ïa pynkynmaw ba khamtam nangne shakhmat ngi dei ban long kiba la husiar eh haduh katta katta. Khamtam ba namar ba ïoh lehse une u Sunil u la ïoh ka jingïada na kane ka sorkar ka jong ngi mo, bad u la tip shai ïa kata, namar ba kane ka sorkar ka jong ngi ka dei hi ka sorkar BJP. Ngin ym lah ban len ïa kata, kumba la ong da kito ki MLA kiba la phet seng, mynshuwa ki dei ki Congress, mynta ki la dei ki suri kup snieh langbrot, kumba ki la ong mo, kumba ki la ong ïa kata. Ha kaba ki la tip ba kane ka NPP ka dei hi ka party BJP, bad ïa kata ngi sakhi ïa kata mo. Bad une dei ba u la ïoh jingkyrshan na ka sorkar pdeng bad wat na kane ka sorkar hi ruh mo. Hynrei wat lada ki kren ha khmat makna ruh, paidbah ba ïeit, ngi dei noh ban husiar, namar ba ïoh ki shu kren tang na ka shyntur, ïoh ki kam jong ki napoh napoh pat. Ki ïai kyrshan bad ki ïai kyrshan ïa kum kine ki briew ki bym ju salia, ki bym ju salia shuh wat ban kren, ban pynpharia ïa ngi, ban pynsngew, ban pynpharia ïa ka jaitbynriew jong ngi, ban wanrah kata ka jingsngew ïapher, khnang ba ngin ïa pait, ngin ïa pra para ma ngi. Te kaei eh kaba sngewma ka long ba paidbah ba ïeit, para paidbah ba ïeit, para Khasi ba ïeit, ngi hap noh ban long kiba stad bad kiba shemphang bad kiba husiar. Kumba la ong hi ruh na ka jingthoh kaba ong ba, hooid ngin jem nud kum kita ki paro, hynrei ngin sian keiñ kum ki bseiñ. Kata ngi hap ban don ha ka longbriew manbriew ka jong ngi, khnang ba kino kino ki jingsniew kin ym lah ban rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga bad ka jong phi. Namar ka long kaba ma eh haduh katta katta. Lada pra ma ngi ngi ïa pait ngi ïa pra. Lada pra ma ngi ngim don kata ka jingïasngewthuh. Lada pra ma ngi ngim don ïa kata ka jingïatylli. Bad kaei eh ka daw kaba khmat eh, kaba une u Sunil u nud ban wan kren kat ïa kine ki kyntien kiba buh ka jingma hapoh jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka daw hi ka long ba ïoh lehse u dang ïohi ba dang don katto katne na ngi kiba ïalait na kata ka jingïatylli. Ïoh lehse u la ïohi lypa ba kane ka jaitbynriew ka jong ngi ka long kaba la pait la pra. Mo, para ri lane pra jait pra kynja, nga shu kwah ban ong ïa kane kawei bad nga shu kwah ban kyntu ïa kane kawei. Nangne shakhmat ngi dei noh ban kyndit bynriew ha kaba da lei lei ngin ym dei ban ailad. Lada don kino kino kiba wan kren, khamtam ki bym dei kiba nangne napoh jong ka jylla ka jong ngi, khamtam ba um dei u para doh u para snam, khamtam ba u dei na kawei ka jaitbynriew, khamtam ba u dei na kawei ka jylla, khamtam ba u dei na kawei ka ri, da lei lei ngin ym dei ban ailad ba kin wan kren. Lada don mano mano ba kren, ngi dei noh ban phah sangeh ïa kata ka jingkren ka jong u. Ngi dei ban phah sangeh mardor ba un ym dei ban kren ïa kum kine ki jait kyntien kiba lah ban wanrah ka jingma hapoh jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad nga kyntu ïa phi ba ngin ym dei ban sngap lane ban ngop da lei lei ruh em ïa kum kine ki jait kyntien. Namar ba da shisha ka long shisha kaba ma eh haduh katta katta. Namar ba kine ki jait jingkren ki dei ki jait jingkren kiba kwah ban bam duh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kaba nyngkong ki leh mynleh kum ban ïarap, ki leh mynleh kum ba ki kren sngew ïeit. Hadien kata ki pyrshang ban ïeit shiliang shiliang. Mo, ki pyrshang ban ïeit shu buh mynta ki leh mynleh ïeit ïano re ïano, ki leh mynleh ïeit ïa kano re kano ka jingngeit. Hadien kata pat, ynda hadien ba ki la leh kumta, kan sa wan ka jingsngewpher para ma ngi. Bad ynda haba wan kata ka jingsngewpher para ma ngi, kan sa don ka jingïashrut, kan sa don ka jingïaleh thma, kan sa don ka jingïaleh para ma ngi. Bad hangta ngin ïa jot hi ma ngi. Namar kumba la ong ba ka jaitbynriew hi kaba ïaleh para jaitbynriew hi, kan sa jot, kan sa pra, bad kan sa um. Te dei ha kata ka dur ba kine ki plan mynta, ki plan napoh napoh. Na kata ka daw, husiar, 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 husiar para jait para doh, para ri ba ïeit eh jong nga. Ba ngi dei noh ban long kita kiba stad bad kiba shemphang. Ngi hap ban husiar. Hooid, wat lada ki dei ki briew kiba nabar makna ruh, ki briew kiba don shisha ïa kata ka mynsiem ban hikai ïa kaei kaei kaba tei hapoh jong ka imlang ka sahlang jong ngi. Kata khlem pep ngi hap ban pdiang. Khlem pep ngi hap ban ïashim nuksa. Kam pher ei kata. Mo, kumba la rwai da kitu ki nongrwai kiba la ong ba ngin ïeit ïa ki jong la jong bad ngin bud nuksa kein na kiwei. Hynrei une ym dei te ba u kren ïa kita ki kyntien kiban don ïa kata ka nuksa kaba bha. Ym dei te uba wan kren ïa kita ki kyntien kiba lah ban wanrah ban lane kita kiba long kum ki ban ai mynsiem shuh shuh ba ngin ïa ïeit kum para jait, ba ngin ïa ïeit kum para Khasi para Khara ki jong ngi. Hynrei u wan kren ïa ki kyntien kiba pynsngew ïapher para ma ngi. Ka dei na kata ka daw, ka dei ka jingkren kaba lah ban buh ka jingma hapoh jong ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Lada ngim da pyrkhat bha, lada ngim da puson bha, lada ngim da husiar bha. Na ka liang ka jong nga ruh, nga kyntu jur ïa ka sorkar ba kan leh ei ei halor jong une u briew. Ba ka dei ban phah kem ïa u, bad ba ka dei ban ai ïa u ïa ka jingpynshitom lada ka dei shisha kata ka sorkar kaba ïada ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba ïada ïa ka ri ka jong ngi. Namar ngi ngi jied ïa ka sorkar, ngi siew da ka tax ïa ka sorkar, ngi trei shitom ban siew ban pynmih ki khajna ïa ka sorkar. Ym dei ka sorkar ban leit ïada ïano re ïano lane ban ïa kamai spah tang kita kiba dei kita ki nongïalam. Hynrei khamtam ngi jied ïa ka sorkar kaban ïada ïa ngi, ngi jied ïa ka sorkar kaban hikai ïa ngi ha ka lynti kaba dei, ngi jied ïa ka sorkar kaban peit lem, kaban khmih lem ïa ki jingdonkam jong ngi ki paidbah. Te ko ki para doh ki para snam ki jong nga, ba da lei lei kane ka jingkren ka jong u ngin bret ïa ka, ngin bret ïa ka khyndew, ngin kyrdem ïa ka. Da lei lei ngin ym pyndonkam ïa kine ki kyntien jong u. Wat ai ba kin shong hapoh ka mynsiem bad ka dohnud ka jong nga bad ki jong phi. Wat ai ba kin shong hapoh jong ka jabieng bad ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong nga bad ki jong phi. Kynmaw bha, u Bhoi, u War, u Pnar, u Lyngngam, u War, u Maram, ki dei ki paid Khasi kiba ïar. Bad tylli ngin ïa ïeng, ngin ïa ïeit. Kam pher la ngi la don ha kano kano ka jingngeit lane la ngi don ha kano kano ka niam. Ka kamram ka jong ngi ka dei ba ngin shakri hok ïa U Blei uba im, ngin pyndep hok ban shakri ïa u, ngin ïa ïeit, ngin ïa tylli, ngin ïarap iwei halor iwei. Ngin ïa sngewlem iwei halor iwei, ngin ïa sngewsynei iwei halor iwei. Bad ngin ïa trei hok ïa la ki jong ki jong ki kamram. Uba rep ngi to ngin ïa rep hok. U nongtrei kam sorkar to un ïa trei kam, to un ïa trei hok ïa la ki jong ki kam. Ki nongïalam to kin pyndep hok ïa la ki jong ka kamram. Bad kino kino to ka kaei kaei kaba ngi trei, ngin trei hok, ngin ïa tylli da ka jingïeit, da ka jingkyrshan, da ka jingai mynsiem iwei halor iwei. Bad da lei lei ïa ki mynder ri, ïa ki bar jylla bad ki khyllap jait, ngin ym dei ban ailad ba kin wan batai stad, ba kin wan hikai da kiei kiei nalor bym tip ïa ka bneng bad ka khyndew, wan kren kiei kiei ki kyntien hapoh jong kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi. Da lei lei ngin ym dei ban ailad. Da lei lei ngin ym dei ban ailad. Da lei lei ngin ym dei ban ailad. Mo? Da lei lei. Bad nangne shakhmat ba la jia ba u wan kren, hooid hapoh jong ka ri India ngi sngewthuh ngi lah ban ïalap ïa kiei kiei, ïa kano kano ka niam kaba ngi don. Hynrei kane kam dei shuh ha ka dur jong kata ka jingïalap ïa kata ka niam kaba u don. Ka la dei kaba u wan kren namar ba u la pynmih ïa ka kyrteng jong kawei ka balang bad u la pynmih ïa ka kyrteng jong ka niam, ïa ki kyrteng jong ki niam. Kaba thew ba namar ba u la kdew beit sak sak ïa kitei ki kyrteng, kaba thew ba kan ym dei shuh kaba u kwah ban wan ïalap ïa kata ka niam ka jong u. Kane ka la dei beit kaba u kwah ban wan ban wanrah ka jingsngewpher hapdeng jong nga bad ka jong phi. Mo, kata ka dei. Kata ka dei. Hynrei kam pher ko ki para doh ki para snam ki jong nga. La ngi don ha kano kano ka niam, lada ngi don ha kano kano ka jingngeit. Hynrei ka kamram kaba khmat ka dei ba to ngin shakri ïa U Blei uba im, ïa U Blei uba hok, ïa U Blei uba khraw, ngin pyndep hok ban shakri ïa u. Bad kumba nga la ong biang mynne ngan ban biang sa shisien, ngin ïa ïeit, ngin ïa tylli para ma ngi. Khnang ba nangne shakhmat lada ngi ïa long kumta, une un ym nud shuh wat ban ang, wan ang biang sa shisien ïa kane ka shyntur ka jong u. Namar ba lada ngi ailad ïa u kumne, kaba thew ba une u dang wan biang sa shisien bad kat haduh kat ba um pat lah ban pynjot ban pynpra ïa kane ka ri Khasi ka jong ngi. Un dang wan sha wan, un dang wan sha wan. Nangta un dang wan sha wan. Dei na kata ka daw ba da lei lei ngin ym ailad shuh, ngin ym ailad shuh kumno, khamtam ba para ma ngi sa shisien ngan ong biang wat lada ka dei kajuh shi kajuh makna ruh, ngin ïa ïeit, ngin ïa tylli para ma ngi. Ngin ïa ai mynsiem para ma ngi, ngin ïarap para ma ngi, ngin ïa kyrshan para ma ngi, ngin ïeit ïa kata ka riti ka dustur kaba ngi la don lypa. Khamtam ba kata ka riti dustur kaba ngi don lypa ka dei ka jingïaieit, ka jingïatylli bad ha ka jingim tip briew, bad khamtam ba ngin tip ïa uta U Blei uba hok, U Blei uba shisha, ba ngin shakri pyndep hok ïa u. Nga ong ïa phi biang sa shisien, wat lada ka dei ba kren biang kajuh shi kajuh ruh, ngan kren ngan ong kajuh shi kajuh, ngan ïai ban kajuh shi kajuh. Namar ba kum kine ki jingjia, nga da sngew rem eh haduh katta katta ba kin wan jia. Nga da sngew kumno kumno re haba nga ïohsngew ïa ka jingkren jong une u khlak jait lane jong une u bar jylla. Mo, ba un wan batai stad ïa ka bneng ka khyndew hangne. Hooid, lada u tip ruh hooid, u khlem tip ei ei, u khlem bna ei ei. Thaw hi hangtu ïa katu ka kyntien, thaw hi hangtu ïa katu ka jingkren, shu kren kat shaba lap, kat shaba mon, katta ruh kren ha khmat ki khynnah, ki khynnah skul. Mo, ki bym pat tip ei ei. U kren ha khmat ki khynnah skul. Kaba ma shuh ka long ba u kren ha khmat jong ki khynnah skul. Mo, kata ka dei kaei kaba ma shuh shuh. U kren ha khmat jong ki khynnah, ki khynnah kiba ngi dang hap ban hikai ha ka lynti kaba dei. Ki khynnah kiba ngi hap ban hikai ha ka lynti ba ngin ïaieit, ba ngin ïatylli. Pynban une u kren da ki kyntien kiei kiei kiba lah ban wanrah ka jingsngewpher para ma ngi. Te ka long kaba ma eh haduh katta katta. Da shisha ka long kaba ma eh haduh katta katta. Mo? Na kata ka daw, na kata ka daw ba nangne shakhmat hi ka jingkyntu ka long ba lada don kum kine ki jaitbynriew, ngin ïatylli bad ngin ym shah ban ailad bad ngin ym lad ailad ban kren. Phah shong sangeh noh, lada dei uno uno ruh un hap ban sangeh. Mo, te bad kaba kham kham hi ka long ba ha wi dei bad ka sorkar ruh nga ong ïa phi, ngin ym dei shuh ban jied ïa ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jong ngi. Kim don ki jingkitkhlieh. Ai kren katba ki kren ai ani, kim leh ei. Te ka long eh kaba ma haduh katta katta te ngi hap noh ban long kiba stad ban jied ïa ka sorkar, na shisha ka sorkar kaba don shisha ka jingkitkhlieh ïa kaei kaei kaban sa jia lane ïa kaei kaei, lane ïa kaei kaei kaba ap jingma hapoh jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga don tang kine ki khyndiat kyntien kiba nga kwah ban ïa pynpaw lem namar nga don shisha ka jingsngewkhia eh haduh katta katta. Bad nga dap shisha da ka ngam sngewnang ban batai halor ka jingkren jong une u Sunil. Mo, u Sunil. Namar ba ngi la tip shai ba, kumba ngi tip hi katkum ka riti synshar jong ka ri India. Une ha ka jingshisha u la dei ban ïoh ïa ka jingpynshitom tang ba ngi sngewthuh ba kin ym leh ei namar ba u la ïoh ka jingkyrshan na ei na ei. Hynrei marwei hi nga ngeit skhem ba une un ym nud bad un ym shlur ban kren haduh katne. Mo, na kata ka daw ngi donkam ban pyrkhat bha arsien laisien, ngi donkam ban pyrkhat jylliew bha ban jied noh da ka sorkar, kata ka sorkar kaban ym wanrah. Namar ba hapoh ka jingsynshar jong kane ka BJP ngi i khamtam ki nongïalam ki la shlur bha ban kren ban pynsngewpher, ban pynïapher jaitbynriew lane ban pynïapher niam lane ban pynïapher jingngeit, ban wanrah ka jingïapher. Mo, te ka long kaei kaei kaba ma eh haduh katta katta. Namar kumba ngi la tip hi kiei kiei kiba la buh hapoh jong ka riti synshar jong ka ri India ki long kiba biang eh haduh katta katta. Bad bun hapoh ka jingïalam bad ka jingsynshar jong kane ka sorkar BJP mynta ngi la ïohi ki long sa tang ki jingthoh hapoh jong ka riti synshar jong ka ri India hynrei mynta ki la sdang ban duh nga i, ki la sdang ban duh. Ki la sdang ban duh. Mo. Bad nalor kata ruh ngi dei ban sngewthuh ba kane ka sorkar NPP kaba synshar hapoh jong kane ka, kaba kham ma shisha ka long ba kane ka sorkar NPP kaba synshar hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi mynta ruh ka dei kaba don kti lang bad ka sorkar BJP te khamtam. To ngin ïa kyndit briew shuwa nangne, ngin hap ban pyrkhat shuwa arsien laisien. Ngin hap noh ban long kiba sian kaba kumno ka sorkar kaba ngi dei ban ailad noh ban synshar hapoh jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Te paralok nga don tang kine ki khyndiat kyntien ha kane ka por bad khyllipmat kaba mynta. To ngin sa ïakynduh bad phi sa kiwei pat ki videos kiba dang wan.